waladang ilong kinong pop hakmat jong utrai waladang ilaphet na gajing don gajung trai hakajing gajungi utrai pat ju ino yanga badyapi wad yangi man kapor bad Ukraine yangi man kapor ju ino ju landet yangi wad lada ngilal lepo persyayu kata kadai kajing kabakrau bad kajing jeliu jong kajing kajong utrai yanga badyapi ko hanmen ko para Henry ngipat bonsen kabangim snguthu kadai kane Henry menta kasngi lengba kane ke gospel utrai ukwa yanga badepi bangin snguthu ya kane kajing shisha utrai uwat badukhot bad Ukraine yangi khnang bamangi ngin pai shau khnang bamangi ngin don kata kajing snguthu ya ka pop kabangila le bad ngin kela ke bamut Henry ngipat kajing IT lut kajungi telit-telan yalade hakatokapop ngi sha temrau hakapop bat katokapop kakhang lat yangi ban yomat yakabor kajung utrai ban yomat yakajung shisha kabau utrai Ukraine hangi bat kane kapop kakhang lat yangi ban kela kebamut kane kapop kabangilale hakajung jungi kakhang lat yangi ban yo try kakhang lat yangi ban yo mat yo try kakhang lat yangi ban yo sneu ya kajing khot kajung u ban kela kebamut bat kane kapop kabangi ngile kane kapop kabamangi ngi IT yalade kakhang lat yangi ban kela kebamut ladangim kela kebamut ladangim kloy ban ino yaki pop kibangilale ko hanmen ko para da shisha ngim yo mat ya kajing kela ha kajing kajunga kajung pi na kajing pule ke benengkong na ka kitab jong hagai nong yo thulupa ngi yo sneu sai kadar ka ba utrayu ong kane ka ba ong ti namar kata utrai upat yu ong kumne toda perkat lajia ayu yapi pilabet sibun Henry pim yo tang banot kendiat pibam Henry pim ju kedang pidi Henry pim ju seliang pikup jan yalade Henry omdon basaj balai kene barok ki jia ha ke jing jong aba jong pi hoi ngitre shutam na ka banta ka jing dap ka jing biang jong ka jing ka jong aga jong pi ngitre shutam ban kelak ke bamud lani ban ino ya ke jing barem jongi ngile kat bala ban pendab ban penbiang ngile kat bala ban yo ya ke ke bangi don kam ha ke jing jongi Henry ngim yo mat ya kata ka jing dap jing biang ngim yo mat ya kata ka jing kela ngim yo mat ke babha ha ka jing jongi balai namar ba ngi IT lut ya ladi ha ki pop ki jonga ga jungpi namar ngisha bagi ne ke jing sneu ki temrau yanga badyapi ladangi kuwa ba ke ba pitre la ne pisimti ha ka jing jungpi kan wanra ka jing kela kan wanra ka jing mentoy ngi de ban long kita ki breu ki bakloi ban bread no ban ino ban landet no ya ki pop ki sang lane ki ki ba pilale ha ki sngi ki bladap lemda kumta nginnom ya mat ya ka jing shisha nginnom ya mat ya ka bor ka jong trai nginnom ya mat ya ka jing dap ka jing biang ha ka jing ka jungi kata kadai ka bangi yo na ka jing jong uherat ha bangi pule lana ngi pusan ya ka gospel bamenta ka sngi ngios ngeu ban ngitip syai uherat dei ubala penyap ya Yohanes Baptis kane ka pop ka baule katap telup ya kane ka jingdum ka baulale ka jing sneu ka baulale ka penlong ya herat ban yo mat ya kata ka jing jinjar ka jing jungu udu no ya ka jing suk udu no ya ka jing pha udu no ya kata ka jing sneu hun ka mesim ka jing namar kane ka pop ka baulale bat umpat kela ka bamut umpat ya kane ka ba ulale ka jing peniap jung ya Yohanes Baptis
Dari mata kadau habau yo ngeu ba ujisu wan ban yalap yo gospel, ujisu wan ban khot ban kala ke bamot han rei kan ga jing bom priang jung u ya ke ke baulale yo ngeu bat yo mat ya kata kasur ke ba utrai jisu u khod yo. Hakalain ke bakado jong ke gospel bamanta kesngi ke ongkum ni u kwa tang ban yo lane u wat lat tang ban yo ya ujisu. Om dei bau kwa ban yo ban yo mat, om dei bau kwa ban yo bat ban yo ngeu, ban yo bor nau trai, bat ban kela kemot. Kaca kamdan ha ka jing im jong waherat. Dei mata kadau ko han men ko para ha ka ne kesngi utrai hidalade uwan ban khot, uwan ban pasiau, bat uong hanga badepi token long kibalakloi ban ya taki pop kiba pilale hakis ngi gibladap lada pikloi ban ya kita kipop lada pikloi ban ya kita gejing snu kiba pilale haki sngi gibladap klempep pin sayo ya gejing shisha klempep pin sayo pediang ya kata gejing shisha ha gejing gejung pi klempep pila ban kela ke bamut namar kane ka jingkela ke bamut ke jungpi ke wanra ka jingkerku ha ke jing ke jungpi ke wanra ka jingdap ke jingbiang ha ke jing ke jungpi kane ka bautrai ukhot kane ka bautrai upasiau yang abadepi ha kane ka sngi den mata ka manta jarjar in khabrib ya lagi jong ki khmat ngin IT la de autrai sechisen bat khnang ba manga ma phi ngin yo ya kata ka bor ka sor ban yo ngeu ya kasur ke jung u ban yo mat ya kata ke jing ka bajileu ka bautrai udan na ka banta junga ba jung pi khnang ba ngila ban bread no ban no ban kala ka bamut na ki pop ki sang na ki jing barem jungi ban ka jing ka batmai ka jing ka babaha khnang ba ngin yo mat ya ki jing isnei ki jong utrai ha ka jing jungi ba man la ka sngi en yaro yaw Jesus Christ.